Tersin pat kepada subah ban ai kublai pi baro perlok bi je jongai belong kinong support kinong kersan berba yo ni channel jengi de kini kepor ba klimat ke bamta ke topik ke bang ko aman le kini kepor kalong sipang ki ai ki ba phla ki badon ka bible ki badon ka jing ya dai ne ka jing yasno na ka wei ke benta cha ka wei pa ko bagi tip ba ka bible kalong ka kot ka baning kong du ka bala tho ya ka pat kalong ka kot ka ba khrau bat ka badon sibun ki ba phla ke badon hapok jongka te kini kepor ba klimat ru ingai skam bangin sayok ban Syashkol ni bas ngam iki di bakam pelan si syahaduk data ke bangin sayo iling ba jokan ni video ke bamenta de suamnya ya seprang kerpat ipil da bismu dai sumasa like ni video sa share si perlok jong pi bat kum juru wanam kelat ban subscribe bat komen kum nups ngau halol jokan ni ka topik ke baning kong sepang ka pernon ni ka jingkin ke ba ujakob uri ha ka jing post new ke jong u da kispa bat ki hajar senam ki breu ki ngej ba kata ka jing fox new ke bakrau ke jong jakob sepang kata ka pernun dan ke jingking ke bakot nuduk na benang seduk sene ka perthai kalong sepang ke ba ki breu ki dei ban kiu iwei pat iwei mo jam ling ba jong ka kat kum ka bol ne ke jing la jong ki ban poi se oblai henrei kam long kom ta kata ka pernun ni kata ka jingking ke bangi la ban ya di kejat ki bakan jadok ki jongi henrei kalong kum ka dak jong ki ki bakrau ki badon halendet jong ka kan ni ka jing tu khana sepang jakob kelas sedang hadian bau jakob ula syukur ya man jong u isu bat kum ta ula hab ban phat yap nak benta ka jing im ku jong u cari klau bat namar ka jing thai jong u hab pedang jong kata kamit kum ta jakob ula yo thia hang ta nak ba singkli da umau bat hang kata ka jing yo thia jong u ula phos new kata ka pernun ka bajrong ba ka bakot nadu na penang cedu seperti bat ba kata tru jong ka ba sejrong ka kot cedu ki klur jong ka penang bat hang ta long ba ula yo i ta ki angar jong ublai baki ya kiu ya hiar ling ba jong kata ka jingking hang ne ki dot ki jing phla ki bangi dei ban ken ma namar kom bangi tip ba ki angel ki long itai jing thau ki ban jabanen kan kham so dei ki lada kin wan hiar ling ba jong kata ka pernun sya ka ne ka perthai henrei ka ka ba ka bible ka kran ka long pan ban mar khong pong ning kong ki kiu kata ka jingking na perthai jabanen hatu ka ka ba ki wan le ka ne ka sla jong ka khendau ka ne ka long kata ka jing li ka ba yang sayok yang cuba bahkan nehi klip mat yam tangnya lek sakawai pat ke benta hadin ketu kat nes pak senam long baladon wei ubriu bakerteng una thanial basyong hatra jong uding dombor long ubriu babhan rei badon pat de gajing artatin sepang ublai henrei ba wei ni perlo ju le thu u sepang tau jisu ubana nasarat balong kumu tau masaya balakular da ublai long ba u nathanial ula dap da jing bom sngau la ngai namar ba ong ba hatu kala ban mi ke ko ba bha kum na ka senong nasaran henrei wala ka tarul ong ba kala don ka jing pen sngau ko nut ku jong u ba la kum du kum nuru un lek ban ya kendu ya uta u Yesus Kristus bat haba ula poi la ong bo Yesus Kristus ula pe chong na thaniar bat ula khot yu da kerteng bat ula ong une sisa udai uta unong Israel ba don kendo ru ke jing ratin sepang ke jong u hang tal ong ba una thanial ula dap da jing sngau lengo kum do tip ya u padaya kata hi klip mal ong ba Yesus ula pendap ya kata ke jing pos niu ku phala ka ba Jakob ula pos niu bat ba kita ki angar ki jong ublai ki kiu ki hiar ling ba jong ukun ubreu kum ba Jakob ula yo i kata ka jing pos niu ke jong u ba ki angar ki kiu ki hiar ling ba jong kata ke jing king hakane u Yesus pen ken mau ya una thanial ba kata ka jing thu khana sepang kata ka jing pos niu jong Jakob ya kata ka jing king ka thau sepang ka jong u bat hang ta open benas don la de ba ulong kum kata ka jingking lan ne ka pernun ka bala ban penyasok lan ne ban penyak sempat ha pedang ubreu bat ublai bat dai mau kata ka yeng ka basisa ka jong ublai ki niam bat ki balang ki ba pher ka perthai persiang ban tei lagi jong ki jing tei kam no ban poi se ublai henrei ka gospel ka pen pau hangi ba ublai da de hi ula pen hap ya kata ka pernun ani kata ka jingking sia ka ne ka perthai bat kata ka deling ba jong Yesus Kristus ken bat ka ne ka jing thu khana sepang ka jing pos new jong Jakob ya kata ka pernu ne ka jingking ka pen pau hangi ka dur ka jong Yesus Kristus ubalong tang ma u kata ka jingking hapadeng ubreu bat ublai ka baar ka jingkenya yo Isak bon na preng jong ngai ba ka ne ka long khana ka ba khrau bat ka ba sisa hadu kata ka ba ngila ban syam ha ka Bible ha ka ba ukpa jong u balong Abraham un saknya no yo khun ba marwei jong u Isang henrei kene kam long kum ta ngai skama barok na pedang jongi ngitip sepang kene khana
บัดกำลังกเว้นอีขณะกับคำสงบบัดคำสงบเสร์เคก็บังยิลาบันเชียมหักจิงทอกบัดดอนกับไบเบิลหักกบ่าวเบลอุลักเรนเฮาอับราฮัมบัดอุลาฮุกุมยูอยากตักฮุกุมกับสงบเสร์เคดักกบ่าวองตัวเสียมันตายอิสักบลองคนบมารวยจงเมตัวไอ้บันลองกับจิงขยะไอ้งูทางหักมัดจงงาเรื่อยอับราฮัมดักตักจิงเงยกับจงอูกับปาลัดกับจิงสัมพังกับจงนี้เสียงลาบันองอุลักเป็นเกาะงูอยากกับบ่าวเบลอุลาฮุกุมบัดหักตักสตักกับบุญออกมาอุลามีในยิงริงกัดมาลาวจงอุคุณจงอูบันเล็กฮัลโหลจงอุลุมมูรายานักบันตาบันขยะไอ้งูยาลาวจงอุคุณจงอูอิสักหักตักจิงยัดเล่นตีกับจงอูบันปอยหักเลียร์จงอุลุมมูรายาลองบ่าวอับราฮัมระดับนักจิงแค่บัดจิงมุดจิงประคัดกับบัจจุรหอบกอดอนุดกับจงอูกุมโนอุนขยะยาลาวจงอุคุณกับจงอูทั้งนี้กับดอนชิบุนกับกับบ่าวกุมกี่คุณกับจงอูเบลย์นี่ได้มาสนุทุกันมาบ่าวอับราฮัมอุลาระฮัลโหลจงอูตั้งอยู่กันดอกบัดยากตารีนักบันตาบันปัญญาบันกัญญาไองูยาวอิสัตฮันเรยกดิ่งยับนักบันตาบันทางบัดบำดุยากตากจิงกัญญาจงอูอุลาภะบันเกียรติฮัลโหลจงอิสัตหังนี้สนุทุบ่อับราฮัมบลองอุปาสุมลักิดยากตากจิงเขียจงกตากเตียร์กตาร์นักบันตาบันทางบัดบันบำดุยากตากจิงกัญญาไองูฮันเรยได้อุคุณจงอูบลองอิสัตอุบาฮับบันกิดยากตากดิ่งยับหักมัดกจงอูบัดคุมจูรบันกิวยอตาอุลุมMuraya. Hang ni ngis kema philak mas nutu bagan nega jing tu khana ka pen phalang saka ai ka jing jia. Bat kat kum ka nega jing tu khana ro ngis nutu sai bau isak deisu ubriu badang khana andre dei ubriu bala samla rang ba ha ka nega por ha ka ba don ka tu kat niki sekolah niki riu start bible ki ong bau isak ha ka por bau Abraham umut ban kenyai u halor jong lum Muraya lo don ka ba lai phlai snam kartaก็ไปลองเรียนกัดมันก็สนับสนุนตรายจึงอิสคริสต์ว่าบุญชะบัญชะยาบฮัลโหลจงกระดิ่งพนาก็บ่มุดบ่าวละลองอุบเรียวบารังบะบ่าหากาตาจงอูบัดบ่าอุละบันกันตายเนี่ยบันก็งูอยากไอ้ก็บ่าอับราฮัมก็ป่าจงอูองอยู่บุญเละอันไรอิสักอุคลัมสมละใส่ละเอลาจงก็ป่าบัดอุละเป็นสังเดียเดจาร์วัดหับเด้งกตากระจิงมาก็บัสงูเตรียมกับบัญชีกระจิงอิมก็จงอูRai walah pedeng kita kejeng perkat berkejeng mudur ke bas nungiu bawan ke balai kejeng mud kejeng perkat kejeng ulong ba isak ulakun hala kejong kamensim bat kaweni kejeng keli ke bas ngosen sisa haduk tata hak bau isak ulak keli ok pa jeng Abraham hadien baikal ban penbit penbiang ban senai keduan bat ban bu ban penbait kita kejeng yap baro nak benta kata kejeng kenya aingu thang kalong ba se utau ulang brot nak benta kata kejeng kenya aingu thang Rai laong baka jubab jong Abraham yo kun jong Isak kalapel ngo yo haduk tata hakaba ulaong hal jong kun utrai ai hangi yo kun long brot ko balong penban kum kata ka jing yo thu lupa hakaba wat ma uru so thu lane sempang ye ka ka ba jubab bahu Isak nang ta hadien baka por kalabiang laong ba Abraham ulate la khum yo Isak bat bu yo halor jong kata kaduan kenya aingu bat ulase ka wai hak keti ke jong bat ra citrong keti jong kenyu ka mensim jong kende bat kedot nut jong ka pai ka pra namar ba tip bat sempang ka ai ka banjia yau tau kun batang marwei jong bat ka ai ka banjia ka jing im ka jong hadin jong kata ka jing kenya angu thang ka jong bat hang ta long ba kendit bangai utrai dak sur ka bajam lawan ban perta yang Abraham bat ong sangai wat dum penyap yau tu khana bat habau Abraham ulah khmit lagi jong khmat long ba mulai yo iyo ta ulang brot ubahe ba ubala susat kirang hapo jong kata kalau beniap hak ba ublai ulah ai nak bentau Abraham hak jaka ka jong ukun jong Isak bat ban sayap bat ban longkum ke jing kenyah ka jaka ka jong ila bat ong bakan ne ka jing itu khana ka long jing itu khana ka basno tenat ka bakut ha peneng ka jing keman henrai kan mau bakan ne ka jing itu khana kampat kut ka jing sisa kadang long tangkum ka jing sedang Tahu kun long brot ubala sosat kirang hapo jong kita tenat jong ding sia ulong penban kum utau sebi ban pli susu ke jemut jong perkhat ke jongi sepang ka ai ke belajia halo jong utau sentai lum Muraya bat kene ke long rukum kata ka jing itu lupa ke ban pen phalang sepang ka ai ke ban sajia hadin arhajan senam haba ka nong ba Jerusalem kelayang haranap jong kini kilum jong ne ulum ba Muraya bat sajisin pat kene khana ka jia hakaba ukpa lembat ukun jong kun uba bat batang marwei jong kilayat bat kiu seru sekaliar ke jong ne ulum uba khrau kumbau Abraham bat Isak kila kiu halor jong ne ulum
Henry ke jing per kalong ba jing kut jong kene khana hadin arajas nam kalong ka bakham phla na ka balajia yo Abraham pada Ishak ke jing serjem ba jing long keju jong kene ke jing tu khana kalong ba la hukum yo ukpa un kenyai ta khun ba morwe jong u halor jong ta ulum Ishak ulak kiu yo ta ulum muraya ringkat nak bakit yang tak giding yap nak bentar kata kajing kenya ayu thang yela dehi nang ta sauai pat ukun batang marwai bat ubai tam jong ublai ukiu ya ta ulum ha kata kaju hi kejaka kebagi khat ka Kolkota uda ba bat kit ru ya ta udeng halor kemet jong u nak bentar kata kajing kenya halor jong keding phna bat kum uta ulang berat ublas sat kireng hapo jong kita giding sia haka ba ublai ula ayu Abraham haka jaka jong Ishak ni ukun ba morwe jong ublai ru ula sya mat pen phong ngata pan ngat sia halor jong ke kli ke jong u ikin mau ba Abraham ula ra ya ta wa sijrong ka bentaban kenya yu Ishak ublai ula pen sange yu namar ba udon uta ukun long berat ba ublai ula ai haka jaka ke jong Ishak henrei ba kata jing bisar ba krau jong ublai la tenrong hau jisu halor jong ding phna long baka wa du kamsem la sange bandung yu bat baka benang ru kamsem la hala ban pen sange bat ba ukpa jong u ba benang ru usngap jar kum ha kata kapor bat omsem don angel bala perta bat omsem don lang brot bala sok sat kireng hapo jong kiding sia namar udai mo u ta khun lang brot batlam uba ublai u ai nak benta kijing im ke jongi kum ta kan ni kijing itu khana syapang Abraham panu Ishak kamlong tangkum kata kajing tenju haka ba ublai ulah tenju yo Abraham la ko ngu ne em ke hukum ke jong u henrei kalong kum kata kajing pen pau yo ka nut ke jong ublai ba ublai umpan ne kwa ru em no Abraham henrei ke ba kwa kalong ba unpon ka ngu ilade hakmat jong u kum ta ul ai halor jong u Abraham ya uta ulang brot naga bentaban pen la imat ban yap haka jaka ke jong u Ishak kum Kristan berikun ke jong ublai ke bangai bat senyak skam hau Yesus Kristus ngiru ngilak ban yo yang kata kajing im namar ba Yesus Kristus ula yap halor jong keding pena kum bau Ishak ula keli ya ukpa jong u Abraham hai uta ukun lang berot henrei hadien arhajas nam uyonis nong pen baptis ula pen bena da ka baong hakmi ukun lang berot jong ublai uban kit no yagi pop jong ka partai kene kamlong tangkum kata kajing batai la ne kajing penwandur ya ketin ke jong ublai henrei ujisu dal dehi ula pensisa ya kene hakaba uong u Abraham ukpa jong phi ula chat keman banyu i ya kisngi jonga te ula yu i bat ula so keman ru kamang ila bat pule kat kumna gospel ke jong yones klenong ka bapra bat gedekhat kebasan penriu henrei kajing keli hang ne kami hatu hangno u Abraham ula yu i u Yesus Kristus kejubab kalong halor jong uta ulum muraya hakaba usung thu dal dehi kata khlemat hakaba ublai un ai u ya uta khun long brot nak bentaban pelai im ya khun jong u Ishak jong don sibun ki khobor ba phlai ke balong jing ai men sim kam tam ngam ta jungi kum ki khun ki jong ublai ada pikwa yang banganan continue kum kini ki jai video sob ha so comment hapo comment section tak ada duk ni jampan hakoi ke por khoblai sibun ki barot